Ikijonga contation rang ikna kisamla baro nga ai ke jing kublai ka bakar pang yapi haga kertang ka batiang tam jong Jesus Christ ulang long pen imbe ikijonga haga ba ula se yang ana ka yang ka sam ga jonga ula pen mi yang asya madan na ka benta jong pi ki pat ba ki babun ki balang ki ba ik ki baton ki jonga kumta ngas ngeu ban ai ka jing kublai ka bakar pang yapi baro ublai unang kerku yapi ba pinang yo ka met ka bakot ka bakya ba pinang dan ka jing ya ik ka jing ya tali kumba pipen i ka ni ka sni ka jing ya ik ka jing ya tali ka long ka bor na ka benta ka jing ya le ka jonga kumta ha ka ni ka por nga pan pau shapi ki pat ba ki ba don ha ka ni ka jaka ha ka ba ki doktor ki wan ban pen bor yang ban le chi hospital henre nga ya thu ya pi baro ki para ba ik ki jonga ki hinmen ki ba ik ki jonga nga wan ban tia ha dia po surang om na ka benta ban le tia ha ki hospital henre nga wan ban dawa yaw surak na ka benta ka jing dan kam jong pat ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no na ka ni ka jaka kadai ban ai no mardar ya ka jing dua dawa ka jonga yaw surak o badai na umdan nang kwa siya sonapor kata kadai ka jing kwa ka jonga ban kran ha padang jong pi baro kublai shubun kublai si hajar mo